ka poitri ka sngi buram ime ko may bi e chunga ko may bi e chunga menta ka sngi buram jong phi ngakwa ban ai khublei ye phi nakabenta ki tu ki por ba phiri philum yanga menmet men sngi phi pelut kapor man kapor phinyat yaki ummat jonga haba ngayam man kapor phi penshat ki jingbam ki babang nakabenta chunga man kapor phi pen i yakanuksa babha man kapor phi ai jingsneng jingkrao man kapor phi ai jingkershan bat penshulur yanga phi long kumu mau siang nong yada bat nong ai jingshai phi rap ru yangi hakapor badum nishal kajing e jong phi may kalong kumu suntiu ba penso sing yubi kapendap ikamansim bat penshai kajing mut jing perkhat baro de menta kasngi burom jong phi ngakwa ban ong khublei shibun e nakabenta ki e baro may kumpi omdan sho ha perthai nga e je phi palat bani ki e baro sa shisin khublei sngi burom basuk bakmen ye phi menta bat barabor